Usim jong ka Arabia u Muhammad bin Salman ha ka jingilang jong kinong Arab bat ki Muslim ula pandamjur ya ka jingsha penyapathar jong ka Israel ya kinong Palestine hapo ka Gaza men ha ka siningkong ka khawitrik nai wing. Usim ula ong ka hima ka penthamai ya ka jingkhot bat ka jingkentai ka bajur ya ka jing penyapathar balale da ka Israel persya igi para jongi hapo Palestine. Ki nongilam jong ki rik lai kendu hariat ha kharwi trik unai wing na ka benta ka jingilang jong ki Arab bat Islam halor ka jinglong jingman hapo ka Gaza bat Lebanon da ka jingtemu ban paniatli ya ki jingyo I jingai bat ki nongrem ban buddin ya ki jingmi na ka jingilang ka bakum kane ka bala pelong haus nem baladab shua ka jingi kanat ha ka te ka than ha ka bakut jong panai risau menteri kambari jong ka Saudi Arabia ula khot ka jing sange thma mardor ha ka jingilang jong ka Global Alliance ka bala long hariat ha ka ban penbek ya ka jingi kanat jong ki artli kiri hapring ka Israel bat ka Palestine kham hadin baula lek sha ka te ka jingilang Secretary General ka Arab League Mohammed Abul Ghaid ula kren shikil aptai ku bor bala ong ba ka jing pensange ya ka jinglong khot jong ka Israel ha UN kala ban sajian ocean Susu ulaong nga kermen babon kiri ken kersan pan sange no ya ka jinglong khot kane ka jingpan kendria kam dei hapo ka jingtemu jong ka UN Security Council ka pamut UNSC kadai tang maka ka parti ka pasimkia ban be ban paniso ig khot andre ngim kren ban be ne penrung ngi kren tang ban kendria kat kum kane ngila ban sakisen ya ka jingpan sange ya ka jinglong khot lengba ka jingthabut jong ka UNGA ka babon pai Katkum kane kadai ka sinjam ka babu ya ki eke ha ka jaka ka padai e susu ula panrap ngan keren ya ka jing sisa ba ka jing penbai jogi artli kiri kandai ka jing yap ka basuki bat rengkat bat ka jing kanat ha Gaza bat ki kam jong ka Israel hawas bang ka Israel ka lapan yap ya plat sau pala hajan terus pa ngutam ki brewa po ka Gaza ki babon ki kidai kiri upai ba katkum ka jing kain jong ka tanat ka koi ka khia jong ka than melapan yai da ka Hamas ka baga United Nation ka kain bagalong ka bala ban syanya